Na kejinyo pediang city na kinoi kai SSA ki badan na po kalama jangko All Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSA STA ban pan jingkersan halo kamat jingdawa ban penkiu tulab da shispa persen ye kinoi kai bat kumjuru ya ka jinglek bu dorkhas ki menteri ka sarkar MDA 2 Kakasi Student Union Education Cell hak jelam usamla penkemen lang sanmit secretary hak kadway terik risau arjar pusau kalalej ban ya kendu ya kinong yalam ka All Meghalaya SSA School Teacher Association ka badang peteng ya kajiki songklain mungor hamadan malki kabalane hadu kadway sngi menta bat ban penlong ya ka jingyamir jingmut khnang ban penklan ya ka jingdawa jongki nong hikai Hadin ke jingyamir jingmut ka KSU kala kentu ya ka sarkar bakadai ban khot jinglang no mardor ya kinoi kai syakamiet ya kren lamda kumta kaseng kan sa simpat da kiwei sin jam ki bakham tenge haba kren sikilap thai kubor usamla penkemen lang loong ba kinoi kai ki don ya ka hok bandawa penkiu no ya kutulam bat ka sarkar kala dei ban phaikmat no syakapuli puti bakan supen serwa kai hakita masa khnang ba kinoi kai kinla banai phai salayeng ban ai ka jing sekri ka pura haki school nangkong nang sap hi ngayo ya ka city nakaliang juga kunhon All Meghalaya SSA School Teachers Association ya ka baki la tho sya ka seng ban ailam mi ketika dia ketika mon ban kersan ya ni ka jeng ki ka jongki tidai harlor kata kanong rem la pelong yangi bangin man mi sini ban ngap company ya ka jeng ka baki kendo tihdien bangile syong bat kinong alam jong ni kunhon ni smotho ba hado prasnam kanthi menta ya kapa kiklamyo ya kata kajing penkiu ya kasalari lane ku tulap kajongki ti kilabon ki memorandum ki bakila pass ka government la kadai shu chief minister shu education minister ya bakila pa bat kini ki copies baro kila ai shangi tadien bangila puli bangia bisar bania ikni ki baro isothu hi ba kani kunhon jong hikai kadon ni ka hok ban mi ban dawai ka hok kajongki ndrai ka basusi pat kolong hajing sha kinong hikai kidai bandan ki kamera hikai skol banai jing hikai hindai ka kala kajing kuman jo sarkar kajing sap jar jo sarkar kajing le bom sutnyo ka pelong ki kinong hikai ban mi se surong tike khubor na kala ka sang galong ba ka sarkar hi mardor kadai ban khotno ya kani kanhon se kamit jo kajing yakran ban snap ki jing ki jongki ban le ei no halor kani kajing dawa ka jongki itu kum pi ga seng samla puli mo ba pe ya ka puli ka bha ka me ki khna puli hatu phim i bakan kata pa de kan ki khna school kham ma ki thai nong kan nong dei halor kata kanong rem ba ngi bakan don ka jing ta la de kinong hikai hi ki mi hasurong hendrei kai ka kamram pat ka dei ka jing ket khli hi ka dei jong sarkar ka dei ban khot no mardor hi ka kunhon jok hikai sa ka mi jong jing kran khnang ba ka dei ka jing ki jong ki kan kot no ban kinai phai no ki kamra class ki jong ki ngimla ban ong ban supriang ni kata jeng ong jok sarkar don pisah kat bang ila ban sakhi pat kat don por ban pelong kita masa paper dang gini gisngi beladap ki babon kita masa ki ladap haki banai ki banwan ki dang bon kita masa ki ba sarkar kan pulut ki klur tengka tekai ke jeng ya ka ba sarkar kan syem ki jeng ki khamtam ki puli ki puthi ka badai ka hok jong baro ki samla puli hatu kum ki samla puli hatu pin skap jare gini hatu nakaliang pi pin turnem sa sarkar la da kim skap nakaliang jongi la da sarkar kan ngap ngin sara ikani sepo ka CC ka jongi ngini syong perkhat balada kadang yai kuman ka sarkar ngi rukum kaseng imban sepat ban syem ki wai pat kisenjam penbor ka sarkar ban sngap ikani jeng dawa jongi no hikai kum samla puli pi ayu pada ya jing kuman jong so kabar na ka por sing por ba kinoi kai ki hami sa surok ban thia surok kani kelalung kajing melin jong sarkar bana kapor ka kenhun kinong hikai ki hapan mi ban sa surok ti keladai kapor ba ka sarkar kan sim serius no ya ka kam puli puthi ban kham penduna no ka pelit jungmut kita masa bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya